ki khubor ka batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebet jalade ban sumari ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan bat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakasngi na do ka por shipho baje min step shaneng Ki nong pnya jong Bhoi Entertainment Society kila pentip padba baga grand finale jong rinsan ya koperwai marway ya kabala ai kerteng kum Bhoi Idol Season 2 kan salong ha ka Tarik unai Lber hajar arpuar Madan Pahamsyiem nongpo nadu kapor shibaje no phaisngi bat kin don hadu khat laingut kin nong ishim benta ki ban yakni ya kanam la do ki bakin thop ya ki samla shinrang bat ki samla kinthei ban penshong shit ya kani ka jingya ko kinong penya jong Bhoi Entertainment Society kila pen kreru ya ki jing pen bernya na ka benta ki pat ba nong wan pat kai da ka bawan ra ya ka kinhon ki jelau do tir ki jing shan bat ki wei Bhoi Idol Season 2 ban kentiu ya ka sap ki khun samla kani garansan na ka benta ki khun ka them Bhoi Blaya pibaro kerteng jongade Paulus Pangsho na siyong sa hagasnong uwang nomba. De ka Bhoi Idol ka final round kanday hagasan Tarik upnay match hajar POR tingang khot no weri pi ki parlok ki parajor ki bahaying hasam bat ki bapet ya kani ka video nga khot no weri pi ba pinwan kershan lam yingi ki bashim benta bat ki bapoy haka final round jong ka Bhoi Idol. Kublaya pibaro kerteng jonga de successful indo nga syong nga sa hanong terlaw ti hakan de kapor nga kwa aban bentip sya piba ka Bhoi Idol kan pelong ya ka final round jong ka ha Tarik ubnai match arajar POR ti nga khot nga bhaya pi ki paralog ki bahing san jonga bat kumju rai ki bape ya kan de ka video bapinwan ban kersan ne mengi ki nong shimbenta hakate kasni kublay shibun Tiga ketingga jonga kalong san borlang ning donong lain nga syong asa anong thamai umsning. Teng kwan tip sya pibaro ba mentang la don hakajinga kun na playing ka final ka banlong hanong po. The weru pibaro pinyawan hakate ka sni ka banlong hakasing sa jan Tarik mapinwan manya sa kilang ya kate ka program. Kublay shibun. Kublay pibaro ngade ipidahun kurba nga syong asa apo sa dok sing Bhoi district. But ngadai ru iway inong shimbenta jong ka Bhoi Idol. But hakane kaji shimbenta jonga ngalayo ru bandrung haka grand final. Kumta ngawan ru ban pentepat ba syakti baro baya katay katarik jong ka grand final and sa penlong haka Tarik upnay match hajar POR. Kumta nga khot ngawe ru ya pibaro kipat ba nong syong shinong ba pinslo bha ban yawan sa khilang dalaki jong ki khman hakatay kasi ya kisap ki phong jong ki khun ka Bhoi Kublaya pibaro kerteng jonga de Riulus be nga syong asa hamwanong ba. De ka final round jong ka Bhoi Idol Season 2 kanlong haka Tarik ubnay match hajar POR. Kajaka kanlong haparishal nung po. De nga khot ya pibaro ki bahaying asem bat ki parlog parajor jonga bapinyawan ban kershan lem yangi hakate kasni. Kublay shibun. Kublaya pibaro ka kerteng jonga gade adventure nga syong asa parang masak. Nga petip sa pigi pai ba Tarik jong benai Lber hajar POR dan pelong ke grand finale jong ke Bhoi Idol Season 2 kaban salong hano pa ke pos dangkan long shibaje na phasngi nga kublay pibaro nga dei sa Prangston nga syong asa ka syong puwin Bhoi district nga puleh hamungkin Christian Higher Secondary School nga don hang ne ban petip sa pi ba ka Tarik pelong ya final jong ka Bhoi Idol ngaru ngade uwi banje kini inam jingjob haka sengi Bhoi Idol Season 2 ban kentiu ya ka sap ki khun samla kani garansan na ka benta ki khun ka them Bhoi